Hari ni kapor mentah ke dan ke jing pla. Ya ke ba ngikwa ban pensengau syapi. Ya ke ba blay ula le. Haga jim ke jong ni sam larang ba. Ngai ba ke jing pla kan dalong ke jing kerku ya pi we pu e baro. Ba ngai ke able try ula le ke jim jong ne khon jong try un le ke jim ke jong piru. Ba ngai la da fidan ki khon ki ktir ki ba dan hagini ki jing ke jing le ke jim ke jong ki ngai bu try un le kom jo mangi snap ni kapor ya ke jing pla ke jong i yai don jerwa. Sengap ngangai pinyo diang ye kejing kerku lang bagani kejing pla ke jong i. Ngadi nong tem perthai bha man swa baju tem metal patem gani ki jingroi metal. Bat lang ba kaput ka tem ngam chupai modur bangan poi si jaka bangam la ban poi modur. Hadu ba usoitan u yalam minga sa gibabun gi jaka. Bani i gibabun gi jaka. Ngadi nong tem nong roi bang iet ba ban roi ban tem ru. Mensua ngalong da kawai gadur rai ai ngo yu blay mentang ngalong kumni ade ka jing ai jong blay ai ka jing thap ti Jesus Christ mo ade yu mo baro mo kumunong tem ngala poi bon ki jaka ki mensua ka mo ngai pi ka bang ngamla bon modur ka bang ai sudi ki haki kalendar haki video pat ngapoi yu kita ki jaka bat ki jing tem bangatem ki de ki bam yaro yu blay ki bapen sobhai yo soitan ki jing ruai ki bapen sob hayu soitan babun bon sin pan ngalatem kini ki jing ruai hadu bang ye poi sini ki jaka ngam tre pan krawi ki barim ngaswa men thu ipi nganget bangan long ki jing khu ipi ki bas ngap bang ne ngapoi sudu ki jaka bang amla mador ngapoi sa Germany ngapoi sa Switzerland ngapoi kelengkeri India bantem pat ki breu ki tip bahai nga ngadi nong di narum step haru demit ngadi bon ki jingdi bangam tre ban ongru ang ni mar ngaburam ki hep ki barit bat kala te kala khum nga kini ki jingdi jingbam hadu ba ngamla suban lat kini ki jingdi jingbam kumju ka temru ngala so tenat pat ban sngap jungai pertai ngam sngop tenat chu ban sngap jungai blai kan dia ru ngam so tenat chu ban sngap jungai bai roi blai ngasap ki jingroi ba ben yu blai ki ba ben ki ba keren spang man penyap kini kijak jingwai ki bang asngap mencobat kila rung thiet hangaru pat kala long kenjado enga ngala azang ban le gitaru ha ka jingim jonga kat banganang yat kena ka jingim jonga bat kalong ha ka wei ka por bang apoi sane ka jaka ngan supen ye thu ipi bang apoi sane ka jaka hapo Germany ni tem ka wei ka concert ka bolong ka bahe na bahe tamdu ka concert hapo Germany bat hangta kat bangarang pet ya ka favorite band ka jonga ki ba ben belai ba kini ki jingwai ru gayeng hang tang apet yo kata nong tem pat kai ba penlong nga ngam tip dan berdoa nga ngai ngakot kerpa di Jesus Kristus kata jaka ngong Jisu ya dai nga bang don ni jaka hang tang aja la kaja no pat ka jingim jonga kala ya yang lemwir biang rai Jesus Kristus lai le ban khot nga ta manga klen pediang yo ngapne ka ni ka donut ka jonga hadu ba ublei upun kendo nga ibrio bo blay ula shim ka krung jonga ba idei lok jonga amda ban blay la kurkui ngai be kon ban ngala kular su blay hat ka por ngongan i no ini ki jingdi jingba mot blay mo ada ma ai ban khasuk ini kon jonga hendrai kan ka jing kular ka khlem ler ka pen saram yu blay pat ka pen jingai susu inga bu blay sisien ma fi saram ha ka dukan jongno pimno chu ban thiet jing thiet na dukan kumju yang haru nga saram yu blay Pernga jengai susu no blay. Hadu banga jengai. Hadu kata banga laleran banduai ru. Ngala poi hatau put banga laleran banduai ru. Ngala suduai dapat khat kum ni. Hoi kata ka jingsha. Hendrai hadu ka poi ka por ka khlemat ka banga tingkhu ma ka jengem ka jonga. Ka badon ka jingja ka basusi ba ka yeng ka jonga hi mangai kon bilok. Ka bau blay hi daladi. Why kan ka chance kamu kaktian sublay ka ong mo usaitan wan penjot penprab ron penyap ru usaitan wale ka tay nga wala penjot yang ngaswa wala penprai ka yeng ka jonga buat wala mut ban penyap yang haru ngala di penyap arsne menswa ndai ta mga handai ngalamut ban simi ka jingim jangi bayet jong haru hadu kata handai ublay jong ulong bakra uyo ka tu ka opportunity kalat ngan ong mo ta kasih bawi iu ne de yu krau balabon ki crack sa ka jengem jengo baru blay jengi de yu basukwa ban su repair you know yang ane pi no
Ublay jung itu ublay bukan pra. Grace by grace upan pra nga. But utaw tamay nga. Akan mau nga syong hatu ka kamera marway. Nga klamsa asyo bi ikon bi ilok junga. Kilale ka jong. But nga la mes bahay ki hoy ka jinglong pa. Nga kan mau nga syong hatu ka kamera marway. Ban ngamnang su ban lay ruam. Ngamnang su ban ban keren nga ngamnang su ban lay ruam nga amut tang man sim na ka jingim jong la jong. Henry hata kapor nga kan mau ka jing iet jong blay. Nga pai su blay ha ka jing duai hatu ka kamera. Mengapan ma bel ki pop jong baro. Baro ki bon ma ki pop mangam la ni tho ipi. Henry nga la pla su blay. Bat kumu khulung rit ngayam hang ta kamera. Kumu khulung barang rit bang ngayam. Ngam yam su menta marba hoi ngayam hi dan ki por. Aga bari ma pamdan bi im no ngayam no mar bu blay i janga. Hanrai hata ka por ngayam no mar bang sosi. Bat ngayam peringkat bang pan ma pi pop janga baro su blay. Bat kumu khulung rit ngakan mau sa ngalong kumu khulung rit. Ngapadiang yu Jesus Christ ha ka jing im ngajonga. Kakatian jong blay ko ang pimla ban pensngopa yu blay klam ka jinget. Nga to ka por ngam tip is pang Bible. Ngam jupuli Bible ru ngasupu abo singkli ya ka. Ngasusule kumta. Ngam jupuli. Hendrai aingo yu blay baha ka to ka por ka klemat pangapai su blay nga panmap su blay baro ki pop. Bat ndai tam nga panmap ndai nga pediang yu Jesus Christ ha ka donot ka jonga. Da ka jinget. Kum iklung badang rit. Ngau try. Hato orang don jaka ne minga. Banganwan hame. Henry. Hata kapor ka klimat. Kaba pala ba ka baja. Ha ka to kapor ka kamera. Marway bangasong. Kalong kumba. Kawan senat ka jingsuk. Ha ka donot jonga. Hapadeng kata ka eryong. Ka jingim ka jonga. Kawan ka jingsuk. Kawan ka jingkemen. Bad ngasngo kumba syara. Yali halor swin. Kapoy long ba. Poy sakaway ka patay ngam sangop tu. Kumi kelung ngalong. Ngayam ang ta kamera. Ban nga pediang yu try Jesus Christ ha kata ka kamera. Da ka jinget. Nga pediang ngam tip spang mun sim ko eru. Alay nga pediang yu Jesus Christ yan ningkong. Padu mun sim ko son sharp ingar naru to sngi. Pat habang nga puli ka kitin jumblay. Ngayo jing hikai sibon bahan nga kitin jumblay. Kapag sisian bau Jesus umap. Uang wat lepop so. Sisian bau Jesus upen kia. Wang wat le pop so. About Jesus Christ. Pen emi tu kan thai kabakelim. Wang wat le pop so. Kaya ka outcome jungki. Kilong kinong pla ki jong blay. Pan ngaro nga buot kata kanuksa. Naka Bible hi. Nga pla yu Jesus Christ. Shano mangalit mentang am lerahan. Nga song habas na. Mana nga kendu iwi ibat di jur iwan siyang. Kapli ka doon wat nga pan yalap ika gospel. Ay ngo yu blay. Hallelujah. But kawai kumang along nong tem. Nga sukwa apan ay man siya mi fikaway. Ha ka sngi ba nga kalabang mut kato ka sngi. Nga siya mga gita ba nga ruay kato ka juray bang. Nga lakot jing mut ban bot ya me Jisu. Kato di ka jing kular. Kabanga isu blay. Pat ngam pensaram so yu blay. Lano reyam. Tadi nga ban yad marway rungong. Nga yad marway. Tengah iit pelat ban put ban tem ban ruay. Bat haka klimat ba nga kalabang mut. Nga ilot bar khoi ki jingruai perthei. Ngam sngap su ko ki jingruai perthei ruam. Kam so tanat su. Bad man sia mo khoi uhikai nga. Mathoya sunriu ar pusau ko ong ba utau ba. Pimla ban yu siliang kejat sa perthei. Bad siliang so belai. Bad ngam so tanat ban sngap jingruai perthei su menta. Ha mobile yo ngar umdan ringtone. Umdan jingruai perthei su. Ai so ai man sia me pi ki samlai babon hang ni. Syaitan wile ban ket ya pi baro namar bau kapor dong syaitan kala jankut kum kaktin jumlai wang un sawan na lor kilo bat baro ki khosio kindam ki thlit kin pla ba Jesus Christ ulang utrai u syaitan u badai ningkong unong yalam jingruai habeneng un yale ban pen khabrep ya pi ban pen malai pi dapat sngap ki jingruai perthai ni donang ning iro utrai le sengam tip ya dan ma pi mono badan hang ni barang sngap jingruai perthai Badon jing roi perthai. Haka cellphone ka jongfi. Barang sngap. Ki babuan ki soitan pen mi buit man sngap ipi jing roi perthai.
Shalandat jong to kadon kabor jong jingdum kabau syaitan uthap kiti bodong utai urang dei ujonga katai kadang dei kajonga kajingruai kadai gawai kaba ngiruai mane ngapit nang tei ngakamen kawan senat kajing kenma hodono jonga ba sabeneng bakli mane buka poi beneng pisyaram poi beneng piang hoi sabeneng kin juruai bet don jing elap syo kumne tang jing ruai jing ero jing mane ngirak ti kumne amne sabeneng le tip syo bar artli kti trai kadai kata mo nasukwa awan syukuran ngdai kajing seneng ngdai ke hindai kajing ya lan ti jonga ngami na katu kakti kabadai ka jing ruai nga i jing ruai ba ngari ba jrong snyu ba man chwa tang ba ngakap no ngam sokwa asyo ban i jrong snyu te bat kijing di jing bang bro haka shiklemat ngalat mdai bang ngalat suki kato ka balat suki kari bersyukur because ka ketien jong blai ong sien ba khon upalat pila long ki balalat ka ong kumda kan ong pi ngakan ma ka ketien jong blai Matius ka khandai ar pun reu ka ong kumno ka ong babat ubriu kalong ka bajing jar ka ba handrai bat ublai kalong ka bala amen baru blai barok kalang bala haka shiklemat khat sausnem ka jingdi jingbam jonga ka bala te kenjringa secret bala te nga palat arpausnem ngalat haka shiklemat amdai ka bor ka jonga handrai ka bor ka jong blai ka jing sep tiang yang ayu blai bat ka jing ko ngu ya ka ketien ka jong blai ngai je pi barok hang ni takadang awan hang ni ka jaka bang ko ngu yu blai ban le chano ban pla yu blai shano bangalek ngasna ban pla yu discres ngam sole ran ban pla yu try ka jinga ye ka rem dor sisa ka yo for free ka ba habat ban sim to ngin long ki khulung ma ngin long kum ki khulung ban pedang yu try discres man ka sngi ngi don kam ban kala ka bamut ngakala bamut arsna man swa ndre menem step ngakhi ngong try ngakala bamut biang sisian ngakala bamut man ka por marang imtip lano uji sukures unwan un shem nem bangi don umpniang ngidap nem no umpniang ta katari ka wei swala rangi sap junai partai ngiduna umpniang ila mentor kongru kisam lama para janga mo na ya sap junai partai jumo ngasu ai men siam pi nu sumbai ngabet sapi ai ba nu sumbai unmi api pat pinlong ma piru pin kran ngata kijing ruai partai kimdei bayro yu blai kijing ruai perthai girang penyam ni pi kijing ruai jung blai lekano gin penkemen ni pi amen ngai fli odiang ki kijing ku lang ba kini kijing pla ban ngai ko mo trai la pla ye dan o pla ye kijing im ga jong pi o pla ye ki kon ki ti ga jong pi ba ga yeng ka sem ga jong pi na mar ne u blai o bangi shakri u de u blai ba crowbor o ba donbor o ba la baro ga babel ka ong ye kata keki ki bamla ba du priu ki long ki bala ba du blai ba ga babel ka ong kita ba ngalong u trai u blai halor ga do baro hatu dan ka bamla bat nga si sham dan ke ru ka bamla bat utrai da fila anget fini i ka kamba ka jong blai ka gm ka jong fi nga kwa ban dwai ha ga ni ka por na ka manta jong fi la da dang dan ki jing sha te ki sha khom ha ga gm ka jong fi nga nget utrai un pelat fi la da la pelat yu Daniel na ka krem ki sing la pelat na ka ding yu Shadrach Meshach Abednego wala pelat ru ya iba ayai don na ka kti na ka tersem jong ka jingyap na ka bor jong baman na ngai un pelat ya firu ha ne ga sngi na ga ta jingte jingkom ga jong shaitan bangi na dwai ga ne ga por menta u try ka khoi fingi na dwai hallelujah try ne ga por ngai ngo ime go pa mele ki kamba na ga menta go try ne gi kon ge jam ki sha te sha kom ha ga tengu jisu nga kren ne ga jing lai lo na do menta kita ki ba dang don go kan rat try hallelujah ha ga ne ga por ga jisu si ki go slai ki ba sha te go try ga bor ga drugs ki ba sha te ga bor ne ga prtei ha ga bor jong baman baro ana ga sngi ga nget bagata barok ganda duk kada dam kada jot not hiau haga kertengu jisu ngakren fi fin light no menta ngakren fi ga ga sngi haga kertengu jisu ba ga jing trai ga yom sim ba koi pin yo amat ya ga jing pelat ka ba shisha kan hallelujah jisu ya fi jisu mshim lawan ban penram ya fi man kan tat ya fi lawan ban ya rap ya fi bang nget hallelujah try men ya rap ini ki kun baga babel ka ang kitang kmit ki kmat ki lom no ga jing rap ka wan try ka wan tang na me de me go try ba ai ka ta ga jing rap de me open shai bor ya ta ga bas no light
ma ai bor ye kita gibam dan bor try ngatip men long me unong kershan ko try ni kon ge jame de me ko try ba gile ito ine ge jinsha gile yo snow ine ge jinsha ba gile ito ime try jisu try ba gile ito jinsha ge jinsha ka plai lot ya pi no men ta ge sngi ba ho kon u Jesus Christ u plai ya pi jinsha fi long bla lai lot e dwai ge nget ha ga gertengu jisu na do men ta ge ski fi long ki breu ki la thau thmai ken hallelujah marwe we u danu Christ long jing thau thmai ke gi ka barem ka kut no senan no men ta kmi jalong gi bathmai ha gertengu jisu no pen em ge dwai ngi ai ngo amen but amen hallelujah ngai tran ka khu fi nong ai bor fi ngai ya na do men ta ge ski kum ki nong job jong try ke ga bu bleu la sedang ge jim ge jong fi na do men ta ge ski ulong be yai ne ban ai bor ye fi ban pen chai bor fi ta do ka ski ge jingwan ge jong yai ne hu trawo ju phai din ka bible ka ong ta tang utau be yai ne ado ka bakot utau nyo like em yai ne long kat ba long wa ju phai din show trying to khui fi ngin say shem don preng jong fi badang song don kam gi jing duai pla un wan se ni ka office ge jong hang ni open nong thmai nong kriam ha ni ka prayer center jong ka pot ngi don ne do singi ba ado si sa jan ngi don ni ban yarap fi ban duai nam ta jong fi ban ai fi ru yaki de khot ba ba fi nang la ban san ho try ba di ka ba fi la ban em ge jing em ka ba jaw try nang ka khui fi khublai shi bon amen